Germany u ïap. Ym na ka bynta ka ïakhun pyrshah bad u Mukhla, hynrei u ïap na ka bynta ka daw ka pynduh ka jingpang na kato ka ryngdang kaba la phuit da ki doktor. Hynrei ym lah shuh ban sumar na ka bynta jong u, u khlad noh na kane ka sla jong ka pyrthei bad ngi sngap mynta na ka jingpynshai jong une uwei u rangbah. Bun ki war sngewthuh ba Khla ha Germany. Te nga kam Tymruk Channel pynshai ïa phi ïa ka shaphang u Germany. U Germany ïap um toh na bynta ïa u Mukhla. Germany ïap u dei na daw hi, la ka mut hi pat choi daw u Mukhla em itu ad radang u. Te ni tu ad radang u mut ki sumar u. Te pat ki u diong bru. Te tam pakla ki doktor le mut wi ïa khap kjat wi khap kti. Ta buh ki don ta pat ta khaiñ ban lum. Ni te daw wa mlin u Germany. To wi u Mukhla u hap sngewthuh paralok. Ïa ong phi u Mukhla wi u ne. Lada ka mut pat ïa video hadien wa dep ïa daw ki u Mukhla. Dang shaw ne liwan u sha yung. Linang li sha yung. Biang bha i lei wan u lei. Tang shuwa sumar ki u, te kla ki pat u, kla doktor pat u. Tu doktor artip u mulu tu doktor. Te hadien tu pat u, te arnang du ïeng, ba nadien ba lom le sting da khaiñ. Te ha shi bnai mo, ar shi bnai tam hi thiah ka juru. Wa mni du ïeng, le u malik u pynïeng di machine, le ki u biah da wa u sumar le, aram lat de. Sngewthuh ba imat haduh u bru le.